Presiden ke United Democratic Party Bamet Balingdo mentah kasi ka Arkunaitrik Yoyong ulapan tip ba ka party kala depan IT no da kasiti dawa bandon no da ka cingtoket halo ki kenrum kenram jong ke MECL bat ki jingkeno ba kadon ka kambam sam kabala jersey mentah da ki posnem ya kani ki siti la IT hau mentirang ba ka jalau konrad ki sangma ha kani ki siti ki don sipautuli ki mat ka ba ka UDP kan IT katkum karai bala sim da kinoilam ko UDP kentup ru ki amali ka party Hadin menilai kendu nak yang juga parti macam ba kadon ke miscommunication ba ke misunderstanding hapdeng di khat ba member jong ke parti te dakawai ke sur ke ba nak yang juga ngas tunat bat ngas mo kimen kalong ba baro juga di MLA bat di parti leader juga parti kila syania yang kena kam hanga ku presiden jong ke parti bangan ya kabar kam but hadin ke jingi kendo nasmo bakal long ke badai nak rentonga ya kabangan ai but simkia ya kada ke isu ke badai jong ke MECL ka isu ke ba ya dai ha kani ka corporation ke long halor kimat bat ki phang ki ba fair ki bangi la yo I bangi la ha ki media reports nangta katung kejeng wani kendo jong ki katu kali ki organisation nangta ki individuals ki bau persang ke ban komplain alor kejeng kendo ya ki katu kali ki irregularities but ki jing function jong kani corporation ti namar kata kadau alor kita cuman ki ba ngalayo jing tip nakan jonga bat katu kani ki mat ki bangalayo tip nati kumang alabatay mentan ngala sim ya ka rai adin baka nakalang kapati kira entrust yang ala kira sanya nga ya ka ba ngan le ko kam ngala sim ya rai ban ai daga ji talk to few minister baka nakalang ru yu ha ka bade bat ki ni ka benta ba nakaliang jongakum presiden halor ka jing sokia ka ba mde tang nakalang ka parti hindai bat kinong song ru jong ka state ka jong barok we na so ba kalong ka ba dan kam ya ka ba ngam pha ya ka jing tho so ban ka pa yu ru ba un sim khai ya ka kam ka ba don ka kunrum ram ha barok ki yang ki bede na kinta na ka yang jong ka MEC na ka yang jong ka parti ngimdan ni kira interest yang ba ka yang jong ka long first of all ka ba kai ka ba dei ban na ka long ban pet halor ki tu ki issues ki ban ngala ka do hak siti ke jonga ya chief minister katakan bagadan kam ya ke intervention dan ke jing jongo ke jong udala dehi ya kitu ki isu ki badan hantai corporation halor kani ke ba nakalen jonga ngaso kalong ka badai but hak ka bangal kerpat isu minister kalong ba un institute no ya ka inquiry independent inquiry ban yet ban wa ya ki ba la pelong ya kita ki allegations ki ba ka corporation hantai kadon no way ya ka independent inquiry ka don company but kloy ka bala de man le kini but ban pendap ya ka inquiry kloy ka bala ha ka bade bat kalau seding kani kam de tang ka bamenta kadena do ki por mom suaru na hap ya kren ya ki sisa makidan bon ki problem ki dan bon ki e ki ni ki bon don suah but ke bagi persang ban sungtu nak ngi ru ndrei ka kam ke bade jong MCL kalong ke ba jeliu bat ke ba ni haban ti nya nadong sedong la ta ka daw ong ba ngimla bangin cukran tang na jong ndeng ndang kam ban yu ya ka inquiry na ka banta ya ka we kamat ke bangala tho sifo to liki point ki by day bat ka grievances bat ka allegations ke ba ki bade kila i ka we kalong nomor ba baro tiba hi na kalian jong fi ko media itu dan man kasni ke di isu jong ka corporation banyak kadang ke badan itu. Kebanlap yang sisa, lalu kebanlap yang kita sisa, lalu kita allegation kebagi ki kedau, ya ke jindu nak pokok itu. Kadang kam bandan ya ke inquiry. Kemudian ke inquiry lima ban, cukup kedau direct bukau long bukau bulak tahu. Lagi ke bangalap kedau mana ke jin jubah jonga, ke jin percaya ke jonga kalau bah. Hak kedau kedau organisation. But untuk ya ke UDP. Nama bangi dan bon, batam ni ke kam ke batang jong way. Kada ke kam ni bobon barang ni long concern aku bawan ki inu ki issues ki ngi ki wa ta ya ka jing dan kam
ya kata ke bentar ke ba nak kalian di departmen dan ni kalian ke sorka ki haban ne ni pen pau la ke jong pen pau ke jong dan leh ke bakut kalong namar baki dan ke misunderstanding but ke miscommunication hapo jong ke parti nak kata kada kalau ailat yang ya ke bangan sim ke kamat bat ngasu dei ba hakan ke por kamat ke ba don kam ke bangan sim ya ke senjam dengan kalong bantu ya ke city bat ban kedo ya kita ki jinduna tiba ke corporation ke don bat aku juga por namar bam mla ban chu ong bakalong atat baka David lene ka like that ndai ban shai don kaman na ya ka inko ni fa gani da ka bang nilong serious concern hakabedi bat ke benta jong ka corporation ka badan ka rule ke jong ka kawana kalian ka state ni don kam ni sania tang hakatai hakabedi bat ka jing I boarding ni ka kum ka state bro te ke jing penya jong katai ni layu inadung mensua but ngam so bakalong ka ba ngirang long ya ka ban up banang kontrol kum tai sebentar padang kam ke inquiry ba ngaso ban ni ba head ang tai lele ulari bandong no we uba uban pe tik tang ya kata ka kam ba na ka bantawan penyai bit tu ne ke bang i hani ka long ta ka de na dawa ba ke independent inquiry they ban conduct immediately ha ka ba de kam juga corporation katung kitu kimat kiba ki point kiba na kalian jonga na kalian ka party ngila highlight number 1 number 2 lada kena ke inquiry team ka don ban lap susu beyond that also na kalian jonga na ka pentak ke baik ya ka corporation na apa yang subha aku bagi kata nama kitu kilong kijintip kat bangi yo ban lum lang ke nak kata ka daw na soban ong ba hadin ba inquiry report ka don kam la kalong yanu but hangno hunu ban pen baik de ban ya ke ban nakal jong anga soba kini ki technical parts ki ba ni don kam ban kedo hangi katung kitu ki points ki ba ngala kedo kitu first de ban bangai i balada lala ban ya ki kat tu kat points ki ba ngila kedo ma try lakun kumno life wa ha ko bede ki kam ki bede jong MC lala ban pen but let's say kalau predicted ki point mo tadang so ong ba ha kani ka inquiry kan pau ka kam kabadi jong umle tang jong siam di wa jong kiwe ro laki long kita ki beri badan hak kita beta kila na em ban penya ya ka corporation but kumo ong pi ba kala su ya sia beteng na ko po na ko government ko po ba kanang sniu umle ba kanang hanawa kanang sniu te ke pang niu I kalong ba menta once and for all la day ban take some corrective steps ban ensure ba corrective measures have been taken to ensure that the corporation is in the right direction. If the combination of both, I think that will be the best. Combination of both will be the best. But again, it's a question. Sometimes some people may think that seniority is the best, sometimes efficiency is the best. So which one? I think that is up to the wisdom of the government and the chief minister to look into it. But we are looking at what are the corrective steps that the government will take after the inquiry is being instituted and the inquiry is starts at earliest.